Kublai pi baro ngipinang sobhaya pi syagani kejing syakri na ka Baibl syaki Khynnah. Ti haswa ka bangin yu asngau ka tu ka ni na kejing hikai na ka tin ka jong oblai tungin ya phailang syakawai kejing rai wang ali pi ki banget. Tam e kaburom ai kni sim ki angel hakashing odu tia alingen mania alingen mania alingen mania grace Ladon we Khynnah iba kerteng i ana. Moi di kentei kerteng ye? Ana. Hoi. Ini Khynnah, ini bakap nap bah. Moi kemud im jukwa banyasa mi kejimbam idan. La kalong kejimbam, ni kijan, ni kanu im jusu tenat ban ay kiwe. Moi di dan jimbam, iba marwe ibu re, moi kenapa kiwe kinum? Yoi. Dia kuwe kesengi. Mau kilat piknik depo school, deh kilat kai, deh kilat ilek kai, anda kilat beli kai, nanti kilat tahat bah, kilat sedang saban, tangan, deh ikimi jini ana, kilat pensong kijimbang babang kata tefen jong i, bandang tade kilat pensong ruyuso apple, mah, toh ini ana lah subang lah pelit yang kata tefen, Henry, hamar berpelit yang kata tefen, kumbak kelai kumur. Baro kijimbam na po tefen la hot lut ma nalor bay la tangan bah la hot lut kijimbam deh nang tade usoru badan mursyim la telun no klem yo shu deh ila tangan bah ila sosi bah naman pan na kiwe ru omnut deh ni nama yadi im juai temo kiwe im nut bandit pan la sosi bah nama bela tangan Tihan raya kata kepor ada ni we Khynnah iba keteng imi keteng ye Imi. Oh keteng imi ini pan tang shu iya kata ilawan ra wut ya kata fen ke jong i ma nanta ada ila ayo ale nginya bam lang ini jimbam de tai ana pitem ila lengot yang pin aya nga tu jimbam ma pi fim tangan pindap hi pintang pin kedang hi te ya emi yang kumno yang mai ma ijo jing hikai naki no hikai ijo jing hikai naki kimik pa ba ide ban log basbun ban ya sam lang syakiwei ban bakloi ban ya rap de kiwei te hakata kapor te kle sam mo ya tak tifen ke jong i kle bam lang ta jing bam Pitip ndai tang emi bawan ba ban ajimbam ndai kita kiwe ki Khynnah ru ki badalang ta haba kila yo i ita ila hatifin kila wan lang mo kila wan mare kila wan ya sam lang kendiat hadu bai tai emi bat ana kram la syuban ba mo la kedang palan dia nadu kata kapur ini i ana im long shui ba khamnap mo ila kala ka bamut bai long nadu benta yong ngan long no khana basbun ila su thu ya ka jingkodor banya sam jingbam lam bat ki wei ma to
Kenungan napi, mana napi arngut ki balong bersebun. Fisbun, ish pipan, ijaidan pa cisam jimbam na mi kiwai. Okay, very good. To, kini ki arngut ki ong ki jilong ki khynnah ki bersebun, basam jimbam. Te pipan, pilong em ki bersebun, pilong em ki bakaloi banyak sam ni kiwai. Haba pia sam si kiwai, pia sam baka jingkemen ne, dah ka basu penbor. Da jingkemen, very good. Namar balai, kadan ka jingkemen habang iyoban, ya samlem. Pi, namar kaktien ka jong ublay ru, ha kapor ba ujisu em, udang dan ha kadika perthai. Ma uju hikai ya kisenran, nang tadi anda ulah hikai ulai mau ulah yap, mau ulah mipat, deha shwa bun kieu no syabeneng. Jisu orang kesenran bagi dia ban let ban yalap ban hikai. Ma tau laki syabeneng kidi kesenran kila let ban yalap ban hikai keleng kali ban yalap ban hikai. Tidak sibun bah kila nget hanu. Hau Jisu hanu. Hau Jisu. Pitip ki banget hata kapor kidi ki pranget ki banget hau Jisu ki balong ki khun jo oblay ke ki bagi jule. Ma omdei tagi bagi syalum lang banyak duai, ma banyak senglang, banyak selok, banyak kedia kepu. Omdei tak kata. Hindai kini ki pra banget ki juye sam. Ma dah ki dan ki jimbam ru ki lum ki le ai lang syaki wei. Nang tade ya ki jan ru ki julum ban sam lam syaki wei ki bam dan. Ma nang tade omdei tak kata. Mo yaka beri, mo yaka kandau, ma kidi, kiwan ralang kapisa, ma ban yua ban ai lang sekiba duk. Dei, de pi kini ru ki pra banget, ma haka por men shua, ma kilong kiba iet bayu blay, bat kilong ru kiba sebun, kiasam yaka eka baki don. De ke bang kuat IP pinyo nak ni gaji kai mta kasi kalong pinlong kiba sebun ho kiba tip singi dah ka pinlong kiba sebun ba bat kiba ie namar habangi long ki kena kiba sebun ke pen i bangi long kiba ie ma ken mau ka jing ie bat ka jing long sebun ka dei usok jo mensie ubadai ban mi na ka jem jengi habangi ie je no oh, habang iet you blay, habang iet you Jisu. Dei nem. De pinlong ki kena ki ba? Oh, ki betip singi, ki basbun. Ish kini kelas sutu baham kelas start. Dei nem. To. Kadan ke jikimen. Ma tengi sepet menta. Kadan ke jikimen habangi ngi le sbun, le habangi ngi sam lam syakiwei. Kemudian kong kalong namar ba kadai ke ai? Pikin mau ya kaji hikai ke bangla hikai men suaru ke bapen scam ba mo kadan ke jikimen haba mo habangi long ki basbun pikin mau ya kaji hikai sepang ka tuburi kon thai ka dorkas honya oh hoi kini kila kan mau nang tade weu khna ru badan santli ki pu ban artli hoi artli ki dokhar very good de keturu ke pen iya kai bau long khna ba sebun hoi di sibun bah ki jikai nak tin jo blay ki ba pen scam bagi de belong ki ba sebun nama kadan ka jingkemen te nyepet menta mo lai teli ndre haswa kata ngai pi hatu ka jingkemen ka de tai ti ba ai ne ti ba yo pediang ru ne mo sibu menta ai Israel kemen em Israel Oi, de Israel pat iyo ban ai Jaden, Israel fikmen em bayo ban ai Jaden. Oi, very good. Kemun ka jingkemen kalong umdei tang hai tu iba ai, de kalong ru hai bayo pediang, kalong ru hai ba ai. Mo mot baru arngut kiyo ya kai, ka jingkemen naka jing ya sam. Dei ni em. To. Ko bang mene dan lai teli ki bangi nyepet mo ke ba mo ka jingkimen ke bangi yo naka jing sam ko wei kan long dei habangi ai ke pen i ba mo ke pen ken mau ngi ya ka jingker khu ko joblei namar ke ke bangi ai mo kam dei bangi hingi yo de mano ba ai de mano oh de Jesus de manga de mano
Ujisu ma de ujisu ayang ma ngapa ngas ai senu shaki wei de ni em nè to ujisu ayangi ngiyo ban ai yaki wei ublei ker khu yangi ngiyo ro ban ai yaki wei de ni em ka ba ar pan ma ka ba ar ka de kum no ngi jiso komen ne ngi kwa ban ai de ni em nè hin rei ka jing kemen kan khambun bha bar ka jing sukmen jungi kan kham dap ma ladangi yo ban ai tang ka bangi syukwa kepada ajing kemen than yangi hin rei ladangi la yo ban ai ngi la le kata kanang kham pen kemen shishu yangi pikwa nem balong khina ba kemen ho nyem oi te pi de ban you ya sam shai kiwe ya ka ba pi don kabalai pat ka bangin pet kelong ka jikmen ka don namar ngiyo ban ai sha ki badan kam ma ngiyo ban ai senu sha ki badan kam ki dan kam ya ka jang ngiyo ban ai ki la kemen dia kata kamun kan wara shu ka ka jikmen dei ngiyo ban ai senu sha ki ba don kam oi te kini kilai teli mo ke pelong ngi bangin kemen ladangi ngiyo ban yasam ngiyo ban ai shaki wei pan to ha ka dikapor mentapan bangan pet ye pi bar kini la kila sutu ne em ngin le iwe quiz te kam de ka quiz ke ba hin re hang ni ngan pet ye pi kidur ma te pisajit kadai ke beningkong ni ke ba ar kenu nak kini pikwa ban long mo de pikwa ban day ma to biang to ngan pen ip pi lu pila ban pet lang pila ban mo de fidan sibur ngot apo yeng de tamaroi persang ban juba persang ban jiet ka beningkong ta pe bahan ni ka dor berarti ho ni em to pila ka beningkong ni ka baar pikwa ban day kenu Bedingkang. Oh, benar lo bandingkong. Dei ni em. Tuh, very good. Nang ta de ap ngin pen i sa next. To ka baar. Piko bandingkong ni ka baar. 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 Oh, kini kile ayu kiasam. Dei ni em. Oh, very good. Is kini ki kloi bah ban jubam. Kini ka wei pat. Balai bandingkong ni ka baar. Bedingkang. Oh, kile ayu kini kiasam jingbam. Dei ni em. Mde ban buri. To. Kini khadu pan. Ka bandingkong ni ka baar. Baar. Hoi, balai hak tu kiyo ban ya share lang ye le kai lang den em ne mde ban e marwei. To. Ngai scam piru mo pila did ya ki answer ki badai. Na kitu kidur mo ke ba pi pila did ngai scam pi kwa balong kum kitu ki ba pi pila did den em ne. Ne pi kwa balong kum kitu ki wei. Pi kwa ban buri jimbam. Bajiat. Oh, thank you Bajit. Very good. Te kini mau ki kwa belong kum ki khna mau kitu ki baki ki lajit ha kitu kidur. Te ngai scam piru pi kwa belong kum kitu. Kitu ka pen i ya ka jinglong ka basbun. Tu ai bangi i wei pi wei. Mo ringkat begini ngin yai long ki khna ki bakloi ki banlong ki basbun bat ki bayasam syaki wei ya ka ai ka bau blei ulakar khu na ka banta jungi ti hakan ni kapor ka menta bangin ya poi sha bawai ti haswa bangin penkut ka kwa ip pin puri lang bat nga ya ka wei ka khot bible to bu na dien jonga ken hebrew the nong ka ba khat lai le nong ka ba khat lai ka de khot ka ba khat henry Henry ya ka ba le bha bat ka ba yasam isn't a to what glad p namar da kiba kum kita kijing kinya on pins ngau bha
ya u blay Ya ublay. to nak wa ye pi wa pin puli lendet ya katuka dekat Bible ti hakan ni kapor komenta banginya pois ke bawai tengin IT ha rini sha thank you ibanya lam yang ha ka jing duai ti tungin ya shimenta lang ha ka jing duai ka ni kapor komenta ko try jisu be jonga sai sen pat able be ngi soban aingo eme ko try ka ni kapor komenta able jisu ya ka bangin ni jo able jisu ban ruai ro ban khat pat able ka teng ko jong me ko try ba kham tam able jisu bangin ni osngo able be na ka ktien ko jong me ko try be ka bahika yengi able jisu ya ka bangin ni sam able ban long kita ke basbon ko try jisu ba kham tam atry bangin long kita ke ba iet atry jisu be try nang ai bor ma me able jisu be jonga nam ta kini ki hep ki baret ro able jisu be ya ka ba kumno ko try nang la shushu kinang la shushu able be ya ka ba kin sngo thu e ka ktien ko jong me ko try be ba kham tam ko try ya ka ba kila ban penon kam ko try ha ka jing em ko jong ki ka ba mala ka si ru ko try be abling adwai ka jing don kat ka jong me ko try nam ta kini ki yen ka sam able jong kini ki hep ki baret ko try be menang ye kerku menang ye penap ma me able ha jing kam ki baro kum ju try be nam ta jong i sister Lailaris able be belong ibe na kino hikai ko try jisu tunang ai bor ma me able nam pisai bor ma me able be na ka we ka por ka we pat ko try jisu nang ashu ka jing start hai able jisu ya ka ba kumnu ko try nang la shu ban hikai ko try ya ka ktien ko jong me ko try be able be wanam eno ko try jisu ya ne ka por baro able jisu ngi IT hame able bet ngi boti tang hame ko try jisu be e kini baro ngadwai bang apa tang ka kerteng ka bathyang tam ko jong me ko try be amen aku beli pi baro ki balasha skor ke jihikai ngai scam pin pendan kam ya ke tu ke jihikai ke pilayo ba pinlong ki Khynnah ki basbun ki ba it pat ki ba kloi banyasam syaki weipan pinyasam ru nadu ko donut badak ke jikimen baro tengin se syambiang bat pi hakawei pat kapor tu beli ke jisup unang kerku ya pi baro tengin yo ang langkai ki palo jo pi bye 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 bye